Shubor nakaslem jong unong san Hima. Arngut ki samla ki banya ye ki kali Shaka ki ladu no yala ka jingim kat ba Arngut ki waipat ki ba shonglang ki langat ha ka jing Mynsaw jur hadian ka jing Tyngkhuh hinin ka janmet ha ka por kumba prasan pho bje aa ha ka surok shalong bypass ha Khapmara Bhoirymbong Ribhoi district kat kum ka khubor bala yo banlum la ong ba ka te ka jing Tyngkhuh ka de hapadeng ka wei ka scooty ka bampat don yo registration number but ka bai KTM ka badan yo registration number ML not san M Lai ar kandai san. Katega skuti kadega balanya do Martin Chan merthong ar pos nem ka karta bat ka balashong da ka iba phala matlang khat khandai snem ka karta bat ka pediang hun pathau khat khandai snem ka karta na ka shnong nong ladau bat ka te ka bai pat lanya do nang scamling do khat tras nem ka karta lai thu ba ka te ka skuti kadega badang wan na umroi nong ra bat day on da poi haki benta jong ka shnong Khapmara bakala Tyngkhuh no bat kate ka bai kat hadu bakite ki Arngut ki nongnya kila Khlad no hashen bat kite ki Arngut ki basong lang ha ka skuti kila Mynsaw jur ya kite ki Arngut ki ba Mynsaw lapen kit no marmar sa Bhoirymbong CHC na ka benta banyo e jing sumar bat hadian pat lapen kenria no sa civil hospital Shillong namar ka jing jur jong ka jing Mynsaw ha ka bai dei bat kini ka jingja ki pulit kila tan no ya bro artli kite ki kali Shaka Khapmara PIC bat ka jing toket kan ya chakmat